Te kata dei ba mur kyneng ïa. Dang je ka jidi mo. Tu sena je ïa. Anda beri ya saya tene saya ler ler lur ya. Lai lem ju ya wa ta snow mur kyneng di wa ngait wa ta bon rini giri nero surok. Te lok ma ren teng teng na Khasi la ba ya dan na pi bam sotho. Te he kene ya hangni ma dei mar kyneng ne ba jum ji ya ra te ban ya ka ba ngan hangni shnong ru. Namar tip ngam tip ma ïa ka daw ngam da semphang phai kane ka shnong ïa ka don parking ngam don resta ïa ba. Ane te i ïa ba parking ha surok ba. Tip ka don parking ne kam don parking ne sta shnong. Ïa ka ïa ruh i mat ka don ba ha surok. Ngi ki trok ne baroh hi kali ki ïa ruh ban ïa kane ka bamon kita. 129 kilometer ïa. Ka la thaw. Hangne na bypass tu deh. 129 kilometer. Dang sngai. Ngi hap ban shong pyndait thah ïa ka luh tayar haduh katno sien ngam tip ra. Sa peit katkum jinglong pyrthei. Oh, mynta la dei ma lade namar nga phai lade. Ka dei sha ka sngi. Ta la sngewbha pynher sdar ïa ka ker to ker hai namar ka trok ym ïoh ban ïaid ïa man. Peit, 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 peit. Kata dang kum ki phone ba rem dor te mynta clear bha re. Kito dei tylli peit. Ai jingpynlait tylli de. Tarum pynlait bha de kata de ka dang biang ni. Pynlait bha de kata de. Pynlait bha de. High level. Very high level, right? Drop high level. Kiri.